Kajing puli na ikam juki apostol kalenong ab arpu pra rekod kan riu du ba arpo lai po du balai puwei. Habangnya lapoi haru miau Paulus lasya ban syong marwei rengkat badu sipai ubala ab ya u. Hadin lai sengiu lakot langai kirang baju ki badan hangca badenda kila kenduk lang ula ong haki ko para wat langam syam le ai persya ki briu jungi na ki dustur jong ki kpa teman jungi penban la cino yang na Jerusalem kum ukoi di hakti jong ki Roman. Haba kila toket yang kila kwa ban pelai no yang namar ba om dan dawi ai keba ngadawa baniam Henry haba kiju kila ujor ngambang se ban kerpat shu kaiser watla ngam doni ai ban mudoi persya ki jaj ban riu la jong na kane ka taw ngala kerpat bania kendo bat phi bat bania kren bat phi namar kadei na ka benta ka jingkermen upa Israel balate nga daw neu kenjeri bat ula syong arsnem kenti ha kata ka jaka ka baula shemuai bat ula pediang subha kat ya ka bawan bania kendo eu uyalap ya ka himau blei bat ula hikai syapang utrai Jesu Kris ha ka bapau bat klem sya penwin kaktien jong utrai kasam ka bakhat wei ki bahok gin su i ya ka khmat jong me ko trai utrai udon ha ka champal bakho jong u ka khet utrai ka don habneng ki khmat jong u ki khmi ya ka parthei ka jing pe shin jong u ka yet bnia ya ki khon ben riu ki bahok kin su i ya ka khmat jong me ko trai utrai tenju ki bahok bat ki basniu ya wa ye ya ka jingle juboru isi na bau trai long bahong bat u e ki kam jong ka hong ki bahok kin su i ya ka khmat jong u ki bahok kin su i ya ka khmat jong me ko trai kajing puli na gospel bakho kat ko muyo anis kalanong ba arpuwei kadukot arpo hadu ba arpusan u Petrus laphai bolu i bau tau senrania bau Jesu i buat iki u tau bala shania ha ka shadem jong u ha ka jing khawai miet bat ula ong ko trai manuta uban shet kalaya me habau Petrus le i u ula ong hau Jesu ko trai yau ne pat kumno u Jesu la jubab ya u ladanga kwa ba un em hadu bangandawan sale ya phi tobot yang kata ka jing ong kala priang kaleng ha padeng ki para bau neu senran unomiam penban u Jesu syam ong ba onomiam Henry ladanga kwa ba un im hadu bangandawan sale ya phi uneu deu tau senran ba ai sakie ki ne ki bat ubala tho ki ne ki bat ngite bakasaki jong u kalong kabashisha tidang don bon ba ki wei pat ki bau Jesu la le lada dei ban tho ya kawei pa kawei na ki ngatharai ba ka pertehi kamla ngiam ya kita ki kot ki ba en tho ka gospel jong utrai